Khrist Bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Sylvia Lamare. Duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Rita Marbaniang. Shim 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Khlem mane ba u long Blei. Haleluia. Ba shu Trai la jingainguh. Haleluia. La ki san to ïa kynnoh. Haleluia. Uba khraw uba don bor. Haleluia. U long sniew halor baroh. Haleluia. U Kynrad para jingmut. Haleluia. U jong ngi ngi ki jong u. Haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh ba u dang teh seh halor jong ngi. Ngin nang thrang shuh shuh ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi, halor ka mynsiem jong ngi. To ngin duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba dang pynkhreh na ka bynta ban ïathoh ha kine ki sngi. Ai U Trai u nang kyrkhu kyrdoh ïa ki, u nang pynkhreh ïa ka longïing longsem ba thymmai jong ki da ka jingai da ka jingkyrkhu. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, U Trai u kren ha ngi lyngba u Ïoannis Bakhuid ha kane ka step ban long kiba im jngai na ki jingsniew, ban long kiba kohnguh ïa U Blei, ban long kiba kyntiew burom ïa ka kyrteng bakhuid jong U Blei. Mynta ka sngi ka Balang ka pynkynmaw ïa ngi ban leh burom ïa ka kyrteng bakhuid jong U Khrist. Bad ngi donkam ban leh khuid, bad ngi donkam ban im khuid na baroh ka jingtynjuh kaba wan na kylleng kylleng. Ngi dei ban long kiba thrang ïa ka kyrteng jong U Jisu ha ka jingim. Namar ka kyrteng jong U Jisu Khrist ka long U Blei u Pynim. Ha kane ka por, to ngin aiti ïa ka jingtlot jong ngi ïa ka jingduna jong ngi, ïa ki pop jong ngi, sha ka kyrteng kaba khuid jong U Jisu, ba un pynim ïa ngi na ka pop, un pynkhuid ïa ngi, ba un ïarap ïa ngi ban kohnguh ïa ka hukum ka jong U Blei. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi, pynkhuid ïa ngi na baroh ki pop, ba ngin long ki khun kiba khuid. Nga phla ha U Blei Badonor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalap ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu babha jong ki ïing ki sem jong ngi. Duwai ruh na ka bynta i saw ïew iba dang pynkhreh ban ïathoh, u dei u co-worker jong ngi, u nongrwai nongtem. Ba U Jisu un kyrkhu ïa u ban pynkhreh bha na ka bynta ki ïing ki sem ba thymmai. To ai, ko Blei, me uba ka ktien bymjukut jong me ka la pynïaphuh ïa ka dur jong ka bneng, bad ka la shim na ka Maria Theisotti ïa ka jingtlot jong ka doh jong ngi. To ai, ngi kyrpad, ba U Trai uba la paw hapdeng jong ngi kum ka jingtyngshaiñ jong ka jingshisha, un ïai shaphang ha ka jingpura ka bor na ka bynta ka jingsiewspah ïa ka pyrthei, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, dkhot 22 ter ter haduh ka lynnong kaba 4, dkhot ba 6. Ngin ïoh pdiang na u kat kaba ngi pan, namar ngi rakhe ïa ki hukum jong u bad ngi leh ïa kata kaba pynsngewbha ïa u. Kine ki long ki hukum jong u, ban ngeit ha ka kyrteng jong u Khun jong u Jisu Khrist, bad ban ïeit markylliang kumba u la hukum ïa ngi. Baroh kiba rakhe ïa ki hukum jong u ki ïaisah ha U Blei, U Blei pat ha ki. Ngi tip ba U Blei u ïaisah ha ngi na U Mynsiem ïa uba u la ai ha ngi. Ko ba ïeit tam, wat shu ngeit pathar ïa kito baroh kiba ong ba ki don U Mynsiem, hynrei to da tynjuh ïa ki ban shem lada U Mynsiem jong ki u wan na U Blei. Naba bun ki nongïathuhlypa lamler ki la jlei ha ka pyrthei. Da kane phi ithuh ïa U Mynsiem U Blei, uta uba phla ba U Jisu Khrist u la wan nongdoh, u don U Mynsiem na U Blei. Uta u bym phla kumne ïa u Jisu um don u Mynsiem na U Blei. Ba kum une u long u Mynsiem jong u Khrist lamler, ïa uba phi la ïohsngew ba un wan ha ka jingshisha, u la don ha ka pyrthei. Ko khun ba ïeit, phi long ki jong U Blei, bad phi la jop ïa kine ki nongïathuhlypa lamler, naba u Mynsiem u la don ha phi u kham khraw ban ïa uta uba don ha ka pyrthei. Ma ki ki long ki jong ka pyrthei, ki ïakren ïa ki jong ka pyrthei, bad ka pyrthei ka shahshkor ïa ki. Ngi ngi long ki jong U Blei. Jar uba ithuh ïa U Blei u shahshkor ïa ngi, bad jar uba bym dei u jong U Blei um shahshkor ïa ngi. Ha kane ka rukom ngi pynïapher ïa u mynsiem ka jingshisha na u mynsiem ka jingbakla. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Shisien ka jingrwai Salm na ka nombar 674. 674. Wan shu Trai, wan shu Nongsharai jong ki mynsiem jong ngi. Leit kane ka jingkit beit teng teng briew. Jingkulmar bad jingthmu ba lehnoh ei. Skim pyrthei ki ïa ïeng pyrshah U Trai. Ïa synñiang lang pyrshah U Khrist jong u. Wan shu Trai, wan shu Nongsharai jong ki mynsiem jong ngi. Ki ïa ong to ngin thad jingkhun jong ki. Ïa ngin kren noh na ngi kynjri jong ki. Uba shong ha khynnit hynrei u khih. U khih beit kein U Trai jingmut jong ki. Wan shu Trai, wan shu Nongsharai jong ki mynsiem jong ngi. Alleluia, alleluia, alleluia. Dei ma nga, ong U Trai, ba u thung ïa u syiem ha Sion, ha u lum kyntang jong nga. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ma me ko Trai. Haba U Jisu u la ïohsngew ba la set byndi ïa u Ïoannis, u la kynriah noh sha Galilea. Um shym la leit shong ha Nasareth, hynrei ha Kapernaum, ka shnong harud ka duriaw Galilea, ha ka elaka Sebulun bad Naphtali. Ban pynurlong ïa kaba u nongïathuhlypa Isaïah u la ïathuhlypa: Ko ri Sebulun, ko ri Naphtali, sha khap duriaw, sha shiliang ka Jordan, ko Galilea Jentil. Ki briew kiba shong ha ka jingdum kin ïohi ïa ka jingshai kaba khraw. Ha ki briew kiba shong ha ka syrngiew jingïap, ka jingshai kan tabak. Naduh kata ka por U Jisu u la sdang ban ïalap. U la ïai ban, to kylla kaba mut, ka hima U Blei ka la jan. U Jisu u la leit kylleng ka Galilea baroh. U la hikai ha ki synagog, u la ïalap ïa ka khubor babha jong ka hima, bad u la pynkoit ki briew na ki jait jingpang baroh. La bylla shaphang jong u kylleng ka ri Syria baroh kawei, kumta ki briew ki la wanrah ïa kiba pang bad kiba banyun ha rukom, kiba shongsuid, kiba pang bhur, bad kiba pang ïap shiliang. Ïa kine baroh u Jisu u la pynkoit. U paidbah bylliñ u la bud ïa u na Galilia bad na ka Raid Shiphew Shnong, na Jerusalem, na Judaïa bad na shiliang ka Jordan. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka kyrteng bakhuid bad badonbor jong U Trai. Ka kyrteng bakhuid bad badonbor jong U Trai ka long U Jisu. U Jisu u long ka kyrteng badonbor, bad U Jisu u long ka kyrteng badon ka jingkhuid. Bad ngi ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi ba u Ïoannis Bakhuid u kdew ha ngi kumno ngi dei ban pdiang ïa U Jisu. U Ïoannis Bakhuid u la thoh ïa kane ka shithi sha ki briew ba sngew kulmar. Don kiba hikai ba U Jisu u long u briew. Bad don ka jingïatainia hapdeng kiba ngeit. Bad u Ïoannis Bakhuid u thoh ïa kane ka shithi ban pynshisha ïa ki briew kumno ki dei ban pdiang ïa U Jisu, kumno ki dei ban pdiang ïa U Jisu kum Messiah. Ka kyrteng badon burom jong U Jisu, ka kyrteng bakhuid jong U Jisu ka long ka bor na ka bynta jong ngi. Bad u la ïai hikai ïa ki briew ba ki dei ban kohnguh ïa ka hukum. Bad u la hikai ïa ki kumno ban pynïapher ïa u Khrist lamler na u Khrist bashisha. Bad lehse don bun ki briew ki kren ba dei ha u Mynsiem Bakhuid ki kren ki hikai. Hynrei Ïoannis Bakhuid u ong kumno ba ngin sngewthuh. Kito kiba pdiang ïa u Khrist, kito kiba kohnguh ïa u Khrist, kito kiba kohnguh ïa ka jinghikai jong u Khrist, ki long shisha nongbud jong u Khrist. Kito kibym kohnguh, kito kibym pdiang ïa u Khrist, kim dei shisha na u Khrist, ki long Khrist lamler, kiba thok. Bad u dang ïai bteng bad ong, u Mynsiem uba don hapoh jong ngi, kaba mut Mynsiem jong u Jisu ba don hapoh jong ngi, u long uba kham khlaiñ bor ban ïa uba habar. Ban ïa uba habar, mano ba dei uba habar, ba dei uba men, u Khrist lamler, u hikai bakla ïa ngi, u pyntieng ïa ngi. Bunsien ngi don ka jingtieng shaphang u ksuid. Lada u Jisu u shong hapoh jong ngi, lada u Mynsiem Bakhuid u shong hapoh jong ngi, lada ngi long kiba ngeit, ngim donkam ban tieng ïa u ksuid. Ka jingtieng ka wan haba ngi sdang ban pdiang ïa baroh ki jinghikai kynriang hapoh jong ngi. Ka jingtieng bad ka jingkhuslai ka sdang ban tap ïa ka jingim jong ngi haba ngim ju kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. Ko hynmen ko para, haba phi don ka jingeh, haba phi don ka jingshitom, haba phi ïohi ba don ka jingtieng ïa u ksuid, kaei kaba phi dei ban sngewthuh, pynkhlaiñ noh ïa ka jingeh jong phi. Pynkhlaiñ ïa ka jingeh. Lehse don ki briew kiba ong u ksuid u don hangto, ka jingsniew ka don hangto, jingtieng ka don hangto. Lehse ngi pynïadei bad ki jaka, lehse ngi pynïadei bad ki ïing. Ngim dei ban tieng, ngi dei ban sngewthuh uta uba don hapoh jong ngi u long uba kham khlaiñ bor ïa uta uba habar. Uta uba don hapoh jong ngi u long u Jisu. Uta uba don hapoh jong ngi u long u Mynsiem Bakhuid. Uta uba don hapoh jong ngi u long U Blei U Kpa. Bad U Jisu u la pynrem lypa ïa uta uba pyrshang ban ïaleh pyrshah ïa ngi, u la nguk suit bad u la ïuhroit noh ïa ka kali jong u. Te balei ngi tieng? Te na kata ka daw phi ki kmie ki kpa, haba ki khun jong phi ki tieng nguk suit, phi dei ban hikai ïa kane ka bynta jong ka jinghikai jong u Ïoannis Bakhuid. Kumta me na ka shithi banyngkong jong u Ïoannis 4:4 bad 4:5 ïa ka dkhot. Uta uba don hapoh jong ngi u long uba kham khlaiñ bor ïa uta uba shabar. Te ngin ym donkam ban tieng. Te mynta haba ngi phai noh sha ka gospel ngi ïohsngew U Jisu u la wan sha ka thaiñ Galilea, Sebulun bad Naphtali, ban pynurlong ïa ka jingïathuhlypa jong u Isaïah nongïathuhlypa. Kaei ka jinglong jong ki briew ba la im ha ka thaiñ Galilea? Kaei ka jinglong jong ki briew ba la shong, ba la sah ha Naphtali bad Sebulun? Ki long ki briew ba la im ha ka syrngiew jong ka jingïap. Kaba mut ka jingshai jong U Khrist kam pat rung ha kine ki khun kiba sah ha kane ka thaiñ. Mynta U Jisu u la wan sha kane ka thaiñ kaba ki dang im ha ka syrngiew jong ka jingïap. Mano ba im ha ka syrngiew jong ka jingïap? Kito ki bym pat pdiang ïa U Jisu ha ka jingim. Hangne ka ktien U Blei ka ong kane ka long ka thaiñ jong ki Jentil. Bun sien ko hynmen ko para ngi don sawdong jong ngi bun ki Jentil. Bun ki khun ki bym pat pdiang ïa ka jingshai. Haba ki ïohsngew ïa ka kyrteng ba don bor jong U Jisu, haba ki ïohsngew ïa ka kyrteng bakhuid jong U Jisu, ki pyrshang ban kyntait. Te ki isih ïa ki Khristan, ki nongbud jong U Khrist. Balei? Kim pat sngewthuh ha U Jisu ba don ka bor ban beh u ksuid. Kim pat sngewthuh lada ki shaniah ha U Jisu ki lah ban beh ïa u ksuid na ka jingim. Namar ba kim pat don kata ka jingsngewthuh, ki dang leh aïu haduh mynta? Ki dang leit sha ki lum ban kniat. Ki dang rah ïa ki siam, ki dang rah ïa ki pylleng, ki dang rah ïa ki blang ban leh ïa ka jingkniat. Nangta ki pat theh ha ka met jong ngi ruh ïa kita ki kynja tiar ba kaba ki pyrkhat ba don ka bor. Kane ka dei ka jinglong jong ki Jentil. Lehse don ki hynmen ki para jong ngi, ki bahing ka sem jong ngi, ki dang sahkut ha kane ka jingsngewthuh. Kaei kaba kim pat sngewthuh? U Jisu u long ka jingshai, U Jisu u long ka kyrteng ba pyllait lut ïa ngi, U Jisu u long ka kyrteng kaba khuid, kaba pynkhuid ïa ngi, U Jisu u long ka kyrteng kaba pyllait ïa ngi na ka syrngiew jong ka jingïap. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka kamram jong nga bad jong phi ban pynsngewthuh ïa ki hynmen ki para, wat kiba sah sawdong jong ngi ha Ri Khasi Hills. Don kumba 2 lak ngut ki khun ki bym pat pdiang ïa U Jisu ha ka Ri Khasi Hills. Katkum ka jingkheiñ, kaba mut ka dei ka pop jong ngi. Ka dei ka pop jong ngi. U Jisu un pan ïa ka jingkheiñ jingdiang ïa ngi haba ngi ïap, haba ngi leit ha khmat jong u. Balei phim pat pyllait ïa ki na ka syrngiew jong ka jingïap? Nga la wan ban pyllait lut ïa ki briew na ka syrngiew jong ka jingïap da kaba pynshai ïa ka jingshai. Phi la hikai kumno ïa ki? Ki la isih ïa ngi, ki la tieng ïa ngi, balei ngim pat pynshai ïa ki ba ha U Jisu u don ka bor ban pynim ïa ki? U Jisu u long uba pynim. Na kata ka daw haba u la sdang ban ïalap ha Naphtali bad Sebulun, ki briew kiba im ha ka syrngiew jong ka jingïap, u la ong kumno? To kylla kaba mut, ka hima U Blei ka la jan. Kaba mut, na kata ka rukom im jong phi, phi dang kniat, phi dang kniat bad phi pyrkhat ha kane ka jingkniat ka don ka bor ban pyllait ïa phi. Hynrei ngi sngewthuh ïa kino kino ki jingkniat, la ïehnoh ïa ka jingkniat bakhuid jong U Jisu Khrist, kam don bor ban pyllait lut ïa ngi. Kam don bor ban pyllait ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka pop jong ngi. Hynrei haba ngim pat don jingshai halor kane ka pang, ngin jied ban im ha ka syrngiew jong ka jingïap. Ïa ka jingmane blei thaw jong ngi, ïa ka jingmane, ïa ki sia, ïa ka pylleng, ïa kino kino ki kam kaba ngi leh, kam lah ban pynim ïa ngi. Ngi dang ngop shi ngop ha ka syrngiew jong ka jingïap. Hynrei haba ngi phai noh sha U Jisu Nongpynim ba marwei jong ngi, ngin sa ïoh jinglaitluid. Te mynta U Jisu u la leh kumno? U la hikai ïa ki briew ha ka synagog, u la hikai, phi dang im ha ka syrngiew jong ka jingïap. U la ïalap ïa ka khubor babha, u la ong, peit, na ka syrngiew jong ka jingïap wan mih bad pdiang ïa ka jingshai. Kylla kaba mut, sngewsih ïa ki pop jong phi, ïehnoh ïa ki kam barim bajah jong phi, nangta sa bud noh ïa ka hima jong U Blei. Nangta u la pynkhoit ïa ki, u la beh ïa u ksuid, u la pynkhoit ïa kaba ïap shiliang, bad u la hukum ïa baroh jait ki jingpang, bad ki briew na Judaïa, na Jerusalem, na Syria, na ka kput jong ka Jordan, baroh ki la wan. Peit ko hynmen ko para, ngi hap ban ithuh ïa ki hynmen ki para, peit kaei kaba U Jisu u lah ban leh ha ka jingim jong phi, namar ka kyrteng jong U Jisu ka long kaba don bor. Ka kyrteng jong U Jisu Khrist ka long kaba khuid. Ka bor jong U Jisu Khrist kaba ngim lah ban mutdur, bad ngi dei ban pyni ïa kane lyngba ka jingim jong ngi. Ngi hap ban ïalap sha kine 2 lak ngut ki khun jong ngi kiba kin ong hadien, phim pat pynshai kein ïa ngi ba U Jisu u don kat kane ka bor. Kin sa ong, ym don mano mano ba ithuh ïa ngi kein shaphang U Jisu. Ngin sa babe, ma ki ruh kin sngewsih. Te ngi dei ban pynim ïa baroh ki khun sawdong jong ngi. U Jisu u dei ban poi sha man la ki ïing ki sem ki khun Khasi. U Jisu u dei ban long nongpynim jong man la ki khun Khasi. To ngin duwai ko hynmen ko para, ba kine ki khun kiba sah ha ka syrngiew jong ka jingïap kin sa wan sha U Jisu, syrngiew jong ka jingshai, syrngiew jong ka jingim, syrngiew jong ka jingpynim, syrngiew jong ka hima jong U Blei. U Jisu u long ka syrngiew jong ka hima U Blei. U Jisu u long ka syrngiew jong ka bneng na ka bynta jong ngi. U Jisu u long ka syrngiew jong ka jingkmen na ka bynta jong ngi. U Jisu u long ka syrngiew jong ka jingsuk na ka bynta jong ngi. U Jisu u long ka syrngiew jong ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Dei na kata ka daw ngi dei ban kyntiew burom ïa U Jisu. Tur sha ki hynmen ki para jong ngi. Tur sha ki hynmen ki para jong ngi. Ïalap ïa ka khubor babha ba baroh ki khun Khasi kin long Khristan, kin long kiba pdiang ïa U Jisu, kin long kiba lait im. Ngim dei ban duh iwei ruh na pdeng jong ngi khlem kane ka jingïeit, ka jingkyrkhu jong U Jisu. Kane ka dei ban long ka jingrai jong ngi ha une u snem. Nga duwai na ka bynta kane. Nga duwai na ka bynta kane man ka sngi, bad nga khot, nga wer ïa phi iwei pa iwei ruh ban duwai lang, ban urlong ïa kane ka jingangnud. Ngim dei ban sngewhun, ngim dei ban sngewhun tad haduh ba ïa uta uwei uta uba khadduh ruh ban long u Khristan na ka bynta U Khrist, na ka bynta ka jingpynim. Ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ba me long ba pyllait ïa ngi na ka bor jong ka jingïap. Me long uba pyllait lut ïa ngi na u ksuid, na ka jingpang, na ka jingshitom. Me long uba pyllait lut ïa ngi na ka syrngiew jong ka jingïap. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban long ka jingshai ha ki hynmen ki para ki bym pat ithuh ïa me haduh mynta, ki bym pat pdiang ïa me haduh mynta. Khnang ba ngin sa long kiba shlur, ngin sa long kiba dap da ka jingshai ban ïalap ïa ka khubor babha, ban hikai ïa ki ba me long u nongpynim ba marwei jong ngi jong ka pyrthei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh, Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 385. 385. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un tei ka jingkñia na ka kti jong phi, la ka bynta ka jingïaroh burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, to pdiang ïa ka jingtyrwa jong ngi da kiba la pynlong ïa ka jingïaid kylliang bakhraw burom, ba ngi kiba tyrwa ïa kaba me la ai, ngin long kiba shong hok ban pdiang ïa me hi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, namar lyngba jong u kata ka jingïaid kylliang bakhuid kaba la ai biang ha ngi ïa ka jingim, ka la shai phyrnai da ka burom mynta ka sngi, haba ka ktien jong me ka la shim ïa ka jingtlot jong ngi. Ym tang ba ka jinglong briew ba ïap ka la ïoh pdiang ïa ka burom bymjukut, hynrei da kane ka jingïasoh ba palat kan pynlong ïa ngi ban im junom. Bad kumta ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel ngi ïaroh ïa me, bad da ka jingkmen ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor U Blei ki paw. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tang U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. To ngin aiti ïa ka jingangnud ka jong ngi, ïa ka jingduwai jong ngi ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ. Ka kyrteng ba don bor jong U Jisu, ka kyrteng bakhuid jong U Jisu, kan pynkhoi pynkhiah ïa ngi, ka pyllait ïa ngi, ka pynim ïa ngi, ka beh ïa u ksuid na khmat jong ngi. To ngin aiti ïa ka Ri Khasi Hills baroh kawei, ïa baroh ki khun ki bym pat ïoh pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim jong ki. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu ba ka jingshai kan tang ban tyngshaiñ halor baroh ka Ri Khasi Hills, ba baroh kin long ki nongpur jong U Khrist. Ai U Mynsiem Bakhuid nang ban hiar halor jong ngi, ba ngin long kiba shlur ban pynpriang ïa ka khubor babha mynta u snem na ka bynta baroh ki khun ki bym pat ithuh ïa U Jisu. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad lai ha la ka synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoi pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi pdiang ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïam ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u Chowra Kuriakose Elias bakhuid, bad ka Genevieve bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin pdiang ïa ka jingai ka jingkyrkhu na U Trai ha kaba ngi thrang ïa u ha kane ka jingduwai. Nga khot nga wer ïa phi ban buh ïa kane ka jingduwai une u snem, ba ka sur jong U Trai, ka jingshai jong U Trai ban poi sha baroh ki khun ki bym pat pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim ha ka Ri Khasi Hills. Ba ngin ïaleh shitom ban duwai ïasaid ba kane kan urlong shisha ha ka Ri Khasi Hills. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih, u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih, ka jingshai jong ka pyrthei. Ha khmih, u Nongpynim, u Nongsiewspah jong ngi. Ha khmih, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shongkha ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga ka khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan riah nga sha ka jingim bymjukut. marwei jong ka pyrthei. Ym don jingpynïap ha ngi, lait noh ma me. Ko Trai, pynshlei ïa ngi da kane ka jingsngewthuh ha ka jingim jong ngi. Pynsngewthuh ïa ngi da kane ka jingaiei kaba met se halor jong ngi. Ko Jisu, bun sien ngi don ha ka syrngiew jong ka jingïap. Namar u ksuid, namar ki jingpang, namar ki jingshitom, namar ki jingtieng, namar ki pop kaba ma ngi im. Bun ki hynmen ki para jong ngi, bun ki khun ki kti jong ngi, bun ki khun ki kur ki jait jong ngi, bun ki baheiñ ka seng jong ngi, ki dang im mynta ruh ha ka syrngiew jong ka jingïap. Khlem da sngewthuh ba ka don ka jingpynim, ka don ka jinglaitluid ha ka kyrteng ba don burom jong me, ha ka kyrteng bakhuid jong me. Ko Jisu, me long ka kyrteng kaba pynim ïa ngi. Me long ka kyrteng ba don bor halor jong ngi ban map ïa ki pop jong ngi. Me long ka kyrteng ba pynim ban pyllaitluid ïa ngi. Ko Jisu, kner la ka kti jong me halor jong ngi katba ngi khot ïa me. Ko Jisu, ko Jisu ïarap ïa ngi. Ko Jisu pynim ïa ngi. Ko Jisu pynkoit ïa ngi. Ko Jisu pynkoit bad pyllaitluid ïa ngi. Ko Jisu, pynim ïa baroh ki khun jong ka Ri Khasi Hills. Kyrkhu ïa ki baroh ko Jisu. Don bun ki khun ki bym pat ithuh ïa me, ki bym pat sngewthuh ïa me ba me long nongpynim shisha, ba me long nongpynkhuid shisha, ba me long nongpynkhiah jong ngi, ba me long ka jingshai jong ngi. Ai ka jingshai jong me kan nang wan hiar halor man la ki briew ïing kiba don ha ka Ri Khasi Hills. Ko Trai, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom mynta. Pyllaitluid ïa kiba don ha ka kyrteng ki pop ko Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor ko Jisu, treikam halor jong ngi. Ai ba ngin sdang ïa kane ka ministry ban pynim bad pyllaitluid ïa ki khun baroh na ka syrngiew jong ka jingïap, ka syrngiew jong ka pop, ka syrngiew jong ka jingtieng, syrngiew jong ka jingpang ki jingshitom. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor ïa ngi, ai bor ïa ngi, ai bor kane ka center ko Jisu, ba ngin dup lah ban ïalap shitrhem ïa ka khubor babha. Kyrkhu ko Jisu ïa ka Holy Redeemer Revival Center, ïa baroh ki father kiba don ha ka ministry ban ïalap ïa ka ktien jong me. Kyrkhu ko Trai, haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, ka kyrteng jong me ka long kaba don bor, ka long kaba don bor, ka long kaba khuid ko Jisu, ka long kaba pynkhuid ïa ngi, ka long kaba pyllaitluid ïa ngi. Haleluya, haleluya, Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Pynkyntang ïa ngi ko Jisu, ko Jisu nongsiewspah, ngi mane ïa me. To ngin ïa duwai. To ai ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba da ka bor jong kine ki jingmaïa ba kyntang, yn ïai pynskhem ïa ka jingim jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 322. 322. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Nga ïohsngew sur me jong me, me ïai bud ïa nga. Bad nga dang ïohi jingpynbiang, me ïaleh pyrshah. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. To ïalam ïa nga Trai Kynrad. Ngan ïai bud ïa Pynïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom, amen.